Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Blei ba ha kane ka sngi ngi tip skhem ba U Trai u don bad ngi ha kane ka sngi. Un ym ïehnoh ïa phi, un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi, un ïarap kyrshan ïa phi ha kane ka sngi. Wat nym duh jingkyrmen, wat nym khuslai ha kane ka sngi, jied ban shaniah ha U Blei, jied ban buh beit bha ïa lade ïa ka jingïadei ka jong phi shimet bad U Trai ha kane ka sngi. Lehse phi don hapdeng jong phi, phi ïohi ïa lade shibun ki jingkynrum kynram ha ka jingim jong phi. La phi peit ha ka jingïadei bad i kurim ruh, ka don ka jingïapher jingmut. Ïohi ka jingim jong i kurim ruh jngai na U Blei. Ïohi ki khun ruh ki sdang ban leh pyrshah ïa phi, ki sdang ban im katba mon. Ïohi ka kam ka jam ruh ba kam biang, ka hiar ka ïoh ka kot. Shibun ki jingduna ki don ha ka jingim jong phi ha kaba ïadei bad ka kam ka jam. Don hapdeng jong phi la dei ka por ban shong kurim ruh, haduh kane ka por ruh phim pat ïoh lane phim pat kynduh ïa u briew lane ka briew kaba dei, phi dang shong marwei. La dei por hynrei haduh mynta ruh lehse phim pat kynduh, phim pat nud ban shong kurim namar phim pat kynduh ïa u briew ka briew kaba dei. Lehse phi ïohi shibun ki jingduna, shibun ki jingduna, shibun ki jingeh, shibun ki jingpynwit, ki jingkhanglad, ki jingpynpep. Sa ka jingpang jingshitom, sa ka jingkyrduh, sa ka jingbymbiang ha ka ïoh ka kot, ka mai ka jingkynrum kynram, ka kam ka jam. Shibun kiei kiei kiba phi i lynga, phi kwah ba U Blei un leh kam ba ha ka jingim jong phi. Nga ngeit skhem phi kwah ba U Blei un leh kam ba ha ka jingim jong phi. La phi dang shong marwei, phi kwah eh ban don noh la ka jong ka longïing. Lehse kaba ïadei bad ka longïing ka jong phi ruh, lehse kaba don la ka jong ka family, longïing longsem, phi la kwah noh ba kan beit noh ka ïing, kan ïa sngewthuh jingmut noh, ïa ïeit noh, ïa long kawei noh. Phi la kwah eh ban ïohi ki khun ki jong phi ba ki kylla ba mut, kin phai sha U Blei. Phi la kwah eh ban lait noh na ka ram, ban lait noh na ka jingeh. Phi la kwah eh ba U Trai un kyrkhu ïa ka kam ka jam ka mai ka jong phi. Phi la kwah eh ba U Trai un ïashem lut ïa ka jingdonkam ka jong phi. Te ka jingai jingmut jong nga ïa phi ha kane ka sngi kata ka long, pynmlien noh ïa lade nangne shakhmat ban wad bha noh ïa U Trai da ka dohnud ka jong phi. Balei ba kynrum kynram kiei kiei, bym biang kiei kiei, ba dap tang ki jingduna kiba bun bynta. Da phi wad bha ïa ka daw, dei ba leh sting bad U Blei. Da phi wad bha ïa ka daw, ngan ong ïa phi, dei ba ngim pat wad bha ïa U Blei da ka dohnud baroh. Dei ba ngi shu long malu mala kata ka jingïadei bad U Blei. Te nangne shakhmat nga shu ai jingmut ïa phi, kata ka long, pynthikna beit ba dei beit ban don ïa ka por ka jong phi shimet bad U Trai, da kaba rung sha ka jingduwai. Haba phi duwai ruh da duwai shisha da ka dohnud baroh. Pynïoh beit ïa ka por ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Bad sdang ruh ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi. Bad haba phi leit sha ka jingïaseng ruh da shakri bha, da shakri shisha da ka dohnud baroh. Sdang ban buh beit bha ïa ka jingim ka jong phi shimet bad U Blei. Sdang ruh ban kiar na kaba sniew, sdang ban beh prai sha kaba kynja mynsiem. Ngan ong ïa phi, phi sdang ban kohnguh ïa lade ha ka mon ka jong U Blei, phin ïohi kan wan ka jingpyllait, kan wan ka jingjop, kan wan ka jingkyntiew ka jong U Blei, kan wan ka jingpynkhiah, kan wan ka jingpyndap, kan wan ka jingïashem ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, kan wan ka jingtei ka jong U Blei wat ïa ka ïing ka sem, kan wan ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka kam, ïa ka jingpule, ïa ka business ka jong phi, ïa ka jingtrei ka jong phi, ïa ka kamai ka jong phi, kan wan ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Lada phi la sdang hi shisha ban long shisha bad U Trai, don ki kam ba ha ka jingim jong phi. Ngan shu pynkynmaw ïa phi na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong 6, ka dkhot kaba 33. Phin wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, ïa kiei kiei yn sa ai lang tam ïa phi. Nga pynshlur ïa phi kumta, man la ka sngi wad ïa U Trai, pynïoh beit ïa ka por ban duwai, pynïoh beit ïa ka por ban pule Baibl, pynïoh beit ïa ka por ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, bad pynmlien ïa lade ban kohnguh ruh ha ka mon ka jong U Blei. Man la ka sngi leh kumta, pynmlien ïa lade kumta, pynmlien ïa lade sha ka jingriewblei, pynmlien ïa lade ban shakri bha ïa U Blei nangne shakhmat. Phin wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, ïa kiei kiei yn sa ai lang tam ïa phi. Ka mut ïa kata kaba phi donkam, ïa kata ka jingdonkam jong phi yn ai lut ha phi. Bad tam ïa kaba phi donkam ruh U Trai un pyndap ha kata ka jingim jong phi. Yn kyrkhu ïa phi palat ïa kaei kaei kaba phi khmih lynti. Kata Kata ka dei ka jingkular jong ka ktien ka jong U Blei. Phin wad ïa U Trai, phin ym kyrduh ïa kaei kaei babha. Phi wad shisha ïa U Trai, phin ym kyrduh, nga ngeit shakhmat. Te kata dei ka jingpynshlur jong nga ha kane ka sngi ïa phi lang baroh, pynmlien ïa lade sha ka jingriewblei, pynmlien ïa lade ban duwai, ban pule ka Baibl, ban shakri bha ïa U Blei man la ka sngi, nga ngeit shakhmat. Pynïoh beit ïa ka por, kam pher phi bun kam katno katno ruh, ai beit ïa ka por ka jong phi bad U Blei. Leh beit ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sngi lane ki sngi kiba shakhmat jong phi. Phin ïohi kin sdang ban jia ki kam bah, kin wan ka jingkyrkhu, kin wan ka jingpyndap, kin wan ka jingpyllait ka jong U Blei. Bad phin ym sahkut sah ha kata ka jingeh lane ha kata ka jingjynjar lane ha kata ka jingpang lane ka jinglong marwei em. Kan don ka kam bah ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Phin ïohi ka kti ka jong U Blei kan long halor jong phi. Phin ïohi U Blei un rah, un kyntiew, un leh kam bah, un pyllait ïa phi wat ïa ka ram, un pyllait ïa phi na ka jingsniew, un pyllait ïa phi na ka addiction, un pyllait ïa phi na ka jingkynrum kynram ka ïing. Un pynïoh pat ïa kaei kaba phi la duh noh bad arshah ban kyrkhu ïa phi nangne shakhmat. Kata dei ka jingai mynsiem ka jong nga ïa phi ha kane ka sngi. Ïa ngin long shisha bad U Blei nangne shakhmat. Ïa ngin sangeh noh da ka jingim kaba leh mynleh, kaba leh sting, kaba leh jaituh, kaba kynja mynsiem, kaba jaituh duwai, jaituh pule Baibl, buh teng ban pule Baibl, jaituh leit jingïaseng. Kito ki jinglong ki dei kiba pynpep ïa ka jingkyrkhu. Kata ka jinglong kaba im pyrthei, kata ka jinglong kaba pynpep ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ïa ngin rung sha ka jingïadei kaba jan eh bad U Jisu Khrist. Tei bha ïa ka jingïadei. Buh beit ïa lade, ïit ïa lade. Kano kano ka jinglong kaba sniew, kano kano ka jinglong pyrthei, shu bret beit ïa kata, wat bynnud. Rung sha ka jingïadei kaba jan bad U Trai. Sdang ban aiti lut ïa ka jingim jong phi sha U Trai. Phin ïohi ki kam bah ka jong U Blei kan wan ha ka jingim jong phi, ka jingjop, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan. Bad ka jingim jong phi phin long ka jingkyrkhu ruh sha kiwei nangne shakhmat. Phin ïohi ka kam bah jong U Blei ha ka ïing ka jong phi, ha ka kam jong phi, ha ka lawei ka jong phi. Ha kane ka por ngan duwai ïa phi baroh lang. Duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ba pang kiba shitom, buh ïa ka kti ka jong phi ha ka shadem ka jong phi. Ngeit ba U Trai u la pynkhiah ïa phi ha kane ka sngi. Ngeit ba U Trai un leh kam bah ïa phi ha kane ka sngi. Ngeit ha ka dohnud jong phi, U Trai u la leh kam bah ïa phi ha kane ka sngi. Phi sdang ban ngeit, ngan ong ïa phi, U Blei u trei ban pyndep ïa ka kular ka jong u ha ka jingim jong phi. Ha kane ka por ngan duwai ïa phi lang baroh. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist ban duwai na ka bynta baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka sngi. Ko Trai, nga duwai, A Blei, ïarap ïa ngi lang baroh ba ngin long shisha noh bad me ko Trai. Balei ba ngi kynrum kynram ka ïing, balei kynrum kynram ka kam ka jam, kamai kajih, balei ba kiei kiei kim ïaid beit ïaid ryntih. Balei ba ngi long kumne, ngi mad shibun ki jingbymbiang ha ka jingim jong ngi. Ka daw hi dei ba ngi leh sting hi ma ngi ïa me hi. Ka daw hi dei ba ngim pat shym la kohnguh shisha ïa me. Dei namar ba ngi khlem pat wad shisha ïa me da ka dohnud jong ngi, ngi khlem pat pyllait por shisha hi ban da rung shisha sha ka jingduwai, ban da pyndem shisha ka mon ka jong me. Lada ngi jied hi ban pyndem ïa lade ha ka mon ka jong me, ban da kohnguh shisha ïa me, ban da wad shisha ïa ka khmat ka jong me, me ruh men ïoh ban trei ban pyndep ïa ki kular ka jong me ha ka jingim jong ngi. Namar lada ngi sa leh sting hi ma ngi, ngi jngai na ma ngi, lada ngi leh pop, kata hi ka pynpep ba ka kti ka jong me kam don bor halor jong ngi, ka jingkyrkhu jong me la pynpep lut. Ha kane ka sngi ko Trai ngi shim ïa ka sienjam jong ka jingkylla bamut. Bad ïarap ïa ngi ko Trai Jisu A Blei, da ka dohnud baroh ngin wad ïa me, da ka dohnud baroh ngin shakri ïa me, da ka dohnud baroh ngin duwai, da ka dohnud baroh ngin pule ka ktien ka jong me, da ka dohnud baroh A Blei ngin leh ïa ka jingleh kaba pynsngewbha ïa me ko Pa. A Blei, nga duwai ïa baroh kiba sngap ka ktien ka jong me ha kane ka sngi, pynthymmai bor ïa ki ha kane ka sngi. Nang pynsleh ïa ki ha kane ka sngi, nang ai bor ïa ki ba kin nang tei bha ïa ka jingïadei ka jong ki bad me ko Trai. Bad nga ngeit skhem ko Trai, haba ki da ngeit shisha ha me, haba ki da kohnguh ïa me, haba ki da aiti lut ka jingim jong ki ha me, me ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong me ha ka jingim jong ki, ha kaba me nang ïoh ban kyrkhu, ban ïai kyrkhu, ban pynkhiah, ban tei, ban leh kam bah, ban ïashem ïa ka jingdonkam, ban tei ka jingim, ban tei ka ïing ka sem jong ki. Nga ngeit skhem men leh kumta. A Blei, nga duwai men pyndon burom ïa ki ko Trai ha kane ka sngi ko Trai. Rah ïa ki, kyntiew ïa ki, men leh ki kam bah ha ka jingim jong ki ko Trai. Ïaleh ki kam bah ha kane ka sngi. Pyllait ïa ki noh na katu kaba sniew ko Trai. Pyllait ïa ki na ka jingsniew kaba wan na u Soitan. Pyllait noh ïa ki na katu ka jingeh kaba wan na u Soitan ko Trai. Bad ai ki ka jingaiei ba kin ïeng skhem bad me pat hapdeng ka jingeh kiba me shah ïa ki ba kin ïaid lyngba ko Trai. A Blei, men kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi, men ïashem lut ïa ka jingdonkam jong ki met mynsiem jingmut jingpyrkhat. Men ïashem ïa ka jingdonkam jong ka ïing ka sem jong ki khun ki kti jong ki ha kane ka sngi A Blei. Trai, na ka bynta kiba pang kiba shitom nga rah ki kti ki jong me. Kano kano ka bor jingpang kaba snoh ha ka met ka jong ki ko Trai, nga shim ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist kum ka iktiar, nga wan pyrshah ïa ka jingpang kaba snoh ha ki. Nga beh, nga shop, nga dum bak ïa ka jingpang Na ka kyrteng U Jisu nga hukum ka dei ban mih noh na ka met ka jong ki, ka dei ban kynriah noh kumne kumne. Na ka met nga hukum ïa ka cancer ka dei ban mih na ka met ka jong ki. Nga hukum ïa ka jingpang gastric, ka jingpang rai sinus, ka jingpang thyroid, ka jingpang kiba shit, kiba don ha ki shyieng, ha ki thied, ha ki dohjem shapoh, long da weng noh na ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kren ka jingpynkhiah, A Blei ko Trai Jisu A Blei, ha u khlai u jong ki ko Trai Jisu A Blei, ka jingpynkhiah ha ka shadem ka jong ki, ha ka ryndang ka jong ki, ha ka kpoh ka jong ki, ki kti ki kjat, ha ka khlieh, ha ka shkor ki khmat, ha ka shyntur, Trai, ha ki bniat ka jong ki, ka jingkhiah A Blei kan tap naduh khlieh haduh kjat ïa ki ko Trai, da ka jingkhiah kran ko Trai. Da ka kyrteng U Jisu Khrist nga pynbna, long khiah ma phi kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Long khiah noh kumne da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Duwai ruh na ka bynta kito ki khun ka jong ki kiba don hospital, kiba ha ïing ha sem jong ki kiba don hospital, kiba thiah pang, da ka kyrteng U Jisu, to kin long khiah noh ha kane ka sngi. Long khiah kito kiba pang ba thiah pang ha ki jingthiah, long khiah kito baroh kiba pang kiba shitom ha kane ka sngi. Pynkhiah ïa ki, ktah ïa ki ko Trai, shna ïa ki dkhot met jong ki ba kin thymmai biang, kin khie im biang, kin khlaiñ biang shisien pat A Blei. Kyrkhu kito kiba don hospital, kiba hap ban ïaid lyngba ka operation, lyngba ki jingsumar bapher bapher, men kyrkhu, men leh ki kam ba ai jingstad ïa ki doktor, kin sumar dei biang, kin ym bakla. Kyrkhu ki dawai ba ki dih, kyrkhu ka jingsumar ba ki ïoh kan long kaba la kyrkhu ko Trai Jisu A Blei. Pynkyntang lut ïa ki dawai dashin kiba ki dih, kin tei ka met ka jong ki ko Trai. Kyrkhu ka jingbam kaba ki bam kan tei ka met. Kyrkhu ka jingïohthiah, kin ïohthiah suk ko Trai Jisu A Blei. Pyllait noh na ka mynsiem kaba pynshah tieng sah ïa ki, kaba pynrit mynsiem, kaba pynkhuslai, kaba wanrah ïa ka jingdepress ha ka jingmut jingpyrkhat, long ba la weng noh ïa kita baroh. Nga beh ïa ka bor ksuid bor khrei kaba lynshop ïa ki, kaba ktah ïa ki, kaba pynjynjar ïa ki. Nga beh ïa ka mynsiem jingdum, ka mynsiem jingpang, ka dei ban mih, ban kynriah na ki da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nazareth. Trai, tap ïa ki da ka snam jong me, men kyrkhu ïa ki Trai Jisu A Blei. Kyrkhu ruh ka ïing, nangtei ka ïing ko Trai, isynei ïa ka ïing ka jong ki, don kiba pait ïing pait sem, kiba mad tang ki jingeh, ym lah shuh ïa ka ban ïa sngewthuh jingmut, ym lah shuh ïa ka ban ïa pyndem iwei iwei, kiba la dap tang da ka jingmong, ka jingkthang, ka jingïaleh ïa ka ïing ko Trai, ka jingïamai ïania. A Blei, kum ka dei ka ïing ha kane ka sngi, A Blei, men rung ha ka ïing ka jong ki, men tei pat ïa ka ïing ka jong ki, pynkhiah ïa ka jingmong hapoh ka don ka jong ki, pynkhiah noh ïa ka jinglong basniew, ïa ka jingbatnud, ïa ka jingisih, pynkhiah ïa ka jinglong ka jong ki ko Trai, ka jingmut ka jong ki, ka jingïadei ka jong ki ha kane ka sngi. Rung ma me ka ïing, shna dur ma me ki dkhot jong ka ïing ka jong ki, shna dur ïa u kpa jong ka ïing, shna dur ïa ka kmie jong ka ïing, shna dur ïa ki khun, shna dur ïa ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa ki jong ki ko Trai, baroh shi ïing. Pynpoi ïa ki sha ka jingkylla kaba mut ko Trai. Pynpoi ïa ki iwei pa iwei sha ka jingkylla ba mut. A Blei, kito ki addiction, ki jinglong kaba sniew na ki, A Blei, to ka snam U Jisu Khrist kan sait lut ïa ki jinglong basniew baroh na ka jingmut jingpyrkhat, na ka jinglong jingmlien ki jong ki. Da ka kyrteng U Jisu Khrist, long ba la bthat noh ïa ki kynjri ba kynja bymman baroh na ka ïing ka sem jong ki, ka mynsiem kaba ïamai ïania, ka mynsiem kaba ïashoh ïadat, ka mynsiem kaba dih kiad, kaba awria, kaba klim, ka mynsiem kaba duk, kaba kyrduh, kaba jaituh, ka mynsiem kaba bymman, kaba rung ha ka ïing ka sem jong ki, nga beh lut ka mynsiem ka dei ban mih da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga hukum ka mynsiem bymman ka dei ban kynriah na ka ïing ka sem ka jong ki, ka mynsiem bymkhuid, ka mynsiem shukor, ka mynsiem kaba sait lah, kaba leh pyrshah, ka mynsiem kaba isih, kaba ïashun, kaba ïania ïamai, nga beh ïa ka mynsiem bymman ka dei ban mih kumne kumne da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga hukum na ka ïing ka sem jong ki, nga pynbna ïa ka jingsuk ka jong U Blei kan wan ha ka ïing, ka jingkhiah ha ka mynsiem, ka jingmut, ka met, ka jingïadei ka jong ki kan wan ha kane ka sngi. Trai, men tei ka ïing ka jong ki sa shisien pat, pynpoi ïa ki ba kin ïoh pat ïa ka longïing kaba ïasngewthuh jingmut, ka ïing kaba, Trai, kaba don ka jingïaburom iwei iwei ko Trai. Weng ïa ka mynsiem dih kiad, ka jingkyrni dih kiad, ka jingkyrni, A Blei, kaba thoh tim, ka jingkyrni ha ki kam kaba sniew, kam bymman, long ba la weng noh, long ba la sait noh da ka snam jong me ki addiction baroh, A Blei. Pynkhiah, pynthymmai lut baroh shi ïing shi sem ko Trai. A Blei, men kyrkhu ruh ïa ka kam ka jam, ka jingtrei ka ktah ka jong ki ko Trai. Kyrkhu me, kaei kaba ki trei kan sdang ban seisoh, kan im, kan manbha ko Trai. Ai jingstad ïa ki ha kano kano kaba ki trei ko Pa, kan manbha ko Trai. Pynkhiah ïa ka jingtrei ka jong ki. Don kiba dang pynïaid ka jingïapher jingmut ha ka office kaba ki trei, ha ka jaka trei jong ki, ka don beit tang ka jingïapher jingmut. To Trai, pynkhiah noh me ka dohnud jong ki baroh. Weng lut ïa ka jingsniew, weng ïa ka jingbymman na ka dohnud jong ki. Trai, ïa don ka meeting kaba hap ban ïa pyrkhat, A Blei, Men pynïaid ma me ko Trai ba kan ka jingsngewthuh jingmut kan ïaid beit ka meeting ka jong ki ko Trai. Don kiba shah leh shiliang, shah leh bym dei, shah beh kam, ba shah pynpep ïa ka kam tang na ka daw jong ka jingbym biang ko Trai, ïa shem ma me ïa kata Trai Jisu Blei. Ai kam ïa kiba la duh kam, ai kam ïa kiba ym pat ïoh kam ko Trai Jisu Blei. Kyntiew ïa ki Trai kiba jah burom ko Trai. Men kyntiew ïa ki ko Trai, pynbha pat ïa ka jinglong jong ki ko Trai. Trai kiba la jot ka jingim, kiba la pra ka jingim ko Trai, pynbeit biang, pynwandur biang, tei biang ïa ka jingim jong ki sa shisien pat, A Blei. Shim kti ma me ko Trai, ki khun samla ïoh kti ma me ka jingim jong ki. Ki longkmie longkpa shim kti ka jingim jong ki ko Trai, ki mei ki pa shim kti ka jingim jong ki. Trai Jisu Blei, ki khynnah rit, ki khyllung shim kti ma me ko Trai Jisu Blei. Iwei pa iwei ki dkhot jong ka ïing ka jong ki men sumar. Men ïada ïa ki da kaba sniew. Men pyllait ïa ki, don kiba la sakma ko Trai, pynphai ïa ki sha ka mon ka jong me. Don kiba la ngop ha ka pyrthei, ka jingsngewbha pyrthei. Sei noh ïa ki na ka pyrthei, pynpoi ïa ki sha ka jingkylla bamut ko Trai. Sei noh ïa u kurim jong ki ko Trai na ka jinglong pyrthei, pynkylla bamut ïa u. Sei ïa ka longkmie ba kan wan sha ka jingkylla bamut. Sei ki khun na ka pyrthei ba kin wan sha ka jingkylla bamut ko Trai. Pynpep lut ïa ka jingsniew baroh, pynbud thap jong u man ïa ka jingim ka jong ki ko Trai. Tap ïa ka ïing ka jong ki da ka snam jong me. To men rung ma me ïa ka ïing, to men tei ka ïing, to men tei ka jingïadei. To men pynban bha ïa ka kamai kajih, ka rep ka riang. Don kiba dap ram ko Trai, kiba kwah noh ban siew noh ïa ka ram ka shah, men kyrkhu ïa ki, plie ka jingkhang, kin ïoh noh ïa ka kam kaba thymmai, kin ïoh ïa ka kam kaba seisoh, kaba manbha. Trai kyntiew ïa ki ko Trai Jisu Blei. Don kiba thmu ban die jaka puta, Blei men kyrkhu ba kin lah ban die ha ka dor kaba dei biang, pynkynduh ïa ki briew kiba thied, kiba bha ko Trai, kiba long shisha bad ka pisa ka tyngka. Don kiba mut thied jaka puta ko Trai, men ïalam ïa ki ba kin ïoh noh ïa ka jaka kaba dei biang. Don kiba thmu ban shna ïing shna sem ko Trai, men kyrkhu ïa ka jingthmu ka jong ki ko Trai. Don kiba pynkhreh ka jingkyntiew kurim, ka jingïathoh shong kurim, men kyrkhu ïa ka jingpynkhreh ka jong ki. Don kiba rakhe ka birthday ka sngi, men kyrkhu ïa kine ki sngi. Don kiba don hapdeng ka interview ka kam, men kyrkhu ïa ka interview ka jong ki, ai ki ka jingjop ko Trai. Don kiba thoh exam sa kane ka sngi, men ai ki ka jingstad, ai ki ka jingjop ko Trai, ba kin lah ban pynpass bha, kin ïoh ki marks kiba heh ko Trai Jisu Blei. Kyrkhu kiba hapdeng ka jingpule, kyrkhu kiba dang wad kam wad jam, kyrkhu kiba shong marwei kin don noh la ka jong ka family, kyrkhu ki bym pat ïoh khun kin don noh la ki jong ki khun ki kti nangne shakhmat, men leh ki kam bha. Don ki Trai Jisu Blei kiba, Trai kiba kyrduh sah, A Blei, ki bym don ei ei ko Trai. Nga pynbna da ka kyrteng U Jisu, long ba la pyndap noh ïa ka jingdonkam ka jong ki kane ka sngi. Ai jingstad, kyntiew ïa ki ko Trai. Kyntiew ka kam, kyntiew ka jingïadei, kyntiew ka jingim, kyntiew ka kamai kajih, kyntiew ïa ka jingïadei ka jong ki ha ïing ha sem ko Trai Jisu Blei. Nga duwai ruh kumjuh, A Blei, men sumar ïa ki baroh ha kane ka sngi, ka ïing ka sem jong ki. Kumjuh ruh nga duwai na ka ri ko Trai Jisu Blei. Me ïohi ka jingeh ha ka ri ka jong ngi, ka jingïaumsnam, ka jingïapher jingmut hapdeng kawei ka state, A Blei, bad ka Meghalaya ko Trai. Khamtam ka jylla Assam bad ka Meghalaya ka don ka jingïapher jingmut ko Trai, ka dei ka jingeh ha ka leit ka wan. Nga duwai ka jingpynkhiah ka jong me kan wan. Men ai ka jingstad ha ki nongsynshar. Kin Trai kin shim ïa ki rai kiba dei ko Trai, kin leh hok ïa ka kam kaba la buh ïa ki ban leh ko Trai Jisu Blei. Kano kano ka buit thap jong u bymman ka wanrah ïa ka jingïaumsnam, ka wanrah ïa ka jingïashun ïapynïap, jingïaleh long ba la weng lut ïa kata ko Trai Jisu Blei. Ngi kren ïa ka jingsuk ka jong me kan wan ha ka ri ka jong ngi ko Trai. Pynbeit me ka jingkynrum kynram ko Trai Jisu Blei. Trai pynbeit me ka jingim jong ki nongsynshar ha ka ri ka jong ngi ko Trai. Tei ka jingim jong ki, pynpoi ki sha ka jingkylla bamut ko Trai. A Blei Trai Jisu Blei, kano kano kaba sniew, ka jingleh arsap, ka jingbuit tuh, ka jingleh bymman, A Blei Trai, kaba kynja ksuid kynja pyrthei long ba la weng lut na ka dohnud, na ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongsharai, na ki nongsynshar ha ka ri ka jong ngi ko Trai Jisu Blei. Men buh ha ki da ka dohnud kaba sheptieng Blei, kin sdang ban leh hok ïa ka kam, ïa ka jing, Trai, ïa ka jingsynshar ka jong ki ko Trai Jisu Blei. Sumar ïa ka ri ka jong ngi da kaba sniew, Trai, sa shisien pat pynbha pat ïa ka ri ka jong ngi ba ngin ïoh ïa ka ri ka jylla kaba shongsuk shongsaiñ. Kyrkhu me ko Trai Jisu Blei ïa ka jylla ka jong ngi ko Trai Jisu Blei. Trai, nga duwai ïa kiba pait ïing pait sem, men tei ka ïing ka sem ka jong ki. Isynei ïa ki ko Trai. Pynbha pat ïa ki longïing ki sem jong ki ko Trai. A Blei, men kyrkhu ko Blei Trai ïa ki jingtrei jingktah, ki kam ki jam kiba ki trei ha kane ka sngi ko Trai Jisu Blei. Aiti ka ri ka jong ngi ha ki kti Blei jong me, aiti ki nongsynshar ha ki kti Blei ki jong me. Aiti ka jingeh ha ka ri ka jong ngi ha ki kti Blei ki jong me. Aiti ki ïing ki sem ha ki kti ki jong me. Aiti ki mynsiem kiba kordor ha kane ka sngi ha ki kti ki jong me. To ka jingpynim ka jong me kan wan ha ki mynsiem kiba kordor ha kane ka sngi, ki bym pat mad ïa ka jingpynim. Pynim ïa ki ko Trai. Ktah ïa ki briew ba kin wan sha ka jingkylla mon. Pynpoi ïa ki sha ka mon ka jong me ko Trai. To ka jingtrei ka jong me kaba khlaiñ bor kan wan ha ka ri ka jong ngi Trai Jisu. Ngi kren ïa ka snam u Jisu Khrist kaba tap ïa ka ri ka jong ngi baroh kawei. Ka jingsumar ka jong me, ka jingïada ka jong me, ka jingsharai Blei ka jong me, ka jingpynbha pat ka jong me ïa ka ri ka jong ngi ko Trai. Ba nga duwai ïa baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka sngi. Kyrkhu ïa ki, ïalam ïa ki ha kane ka sngi. Uwei pa uwei kiba sahskor ïa ka ktien ka jong me ha kane ka sngi, ïalam ïa ki, pynlong ïa ki ko Trai ba kin long ki nongwad Blei kiba shisha. Kin shakri ïa me da ka dohnud. Pynlaitluid ïa ki, weng noh ïa ka jingsniew na ki, weng noh ïa ka ram na ki, weng noh ïa ka jingeh na ki, weng noh ïa ka bor jingdum na ka jingim jong ki. To ka jingshem sngewbha jong me kan long bad ki. To ka jingkyrkhu ka jong u Jisu Khrist kan tuid noh ha ka jingim jong ki, ha ka ïing ka sem jong ki ha kane ka sngi. Nga aiti noh iwei pa iwei kti Blei jong me ha ka kyrteng u Jisu Khrist uba Nazareth nga duwai. Amen. Amen. To Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ïa kane ka sngi ngin pynmlien ïa lade ban shakri bha ïa U Blei, ban leh bha ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ïa ngin kiar na kaba sniew, namar kaba sniew ka pynpep ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Haba ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei, U Blei u ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong u da kaba u ïoh ban kyrkhu, ban tei, ban pynbha, ban ai jingjop, ban pyndep ïa ka jingthmu jong u ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh ha ka kyrteng u Jisu Khrist. Amen. Amen.